Ki Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan. Pila ru ban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, arn riwe kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan. Meghalaya Awakening Concerned Citizen kamhun ya kajing pensyai jong ka DHSMI halor kajing berat ikidawai belas new Shamarten berkenia kanhun kalalit banyak kendu ya ke menteri ketenat ka koi kekhia ka Dr. Amprin ningdo ban pahan jing syai naka kani kaseng kala keno ba kajing berat ikidawai kade kajing penserwaka ya ka pisa jong kipat ba namar ba ka shim bakat kum ki kendon jong ka Drugs and Cosmetic Act siajar khnai spa saupo bat ka Drugs and Cosmetic Rules siajar khnai spa sau pesan laong bala dadon kidawai ki bala snew habbalit pen paino shi company ki ba penmi ya kita kidawai kenang bakin yo ban ai bujli de ki wei pat kidawai ka Dr. Amprin kalai thu iki ba hadu menta kampat yo ya ka kai pot ka bapura bat anda kalayo kan sa ajing tip lang ru syaki Namal balai ke jingwan kendu jengi i health minister kalong bangi pan ya ke jingshai. Ban yo ya ke jingshai ke bapura balai wala berat no ke dawai. Tendai ke ai ke banak liang jeng minister i ong ba empat tip adu kat mentah. Nama ke ai berkhoi kalong ba la IT be siapa CEO jong ka Shillong Municipal Board ba un sim ya ke bentah. Ti kadai ke ai berkhoi kalong ba ka pensa ka umdum ngiru namal balai onda ba nak liang jeng iru ila jubab i ong ba ya kini ke dawai. Sim la yo ban pendan kam namar ba hakapor bakawan ketuka pandemik jongka covid khat khandai bong no kabala pen syong ying yu upai ba barok khoi klem yo chuban mi shabar wat tang ban le ki medical check up chapo ki CHC ne ki PHC ne ki sub center baper di kini dawai rom chung yo penden kam no di hendai ke ai barok khoi kalong ban nakaliang jungi ngi hadu ka mentang idang yai pan hi ban yo jing penchai pat hakno kurkom la sanction ye kini ka pisah na ka benda ban thit ye kini dawai namar ngi i bagi dawai ki bala bread stay ki don ki drip carbohydrates kidon ki drip nak menda ban penki we jing bon hakamet jong ubrio kidon ki tablets nak menda ka mentally health kidon bon jat ki dawai ki bedai bar ki jing pang baper hanu bayong kli adu ka stom ko oro kidon ki dawai tende am chimyo ban penen kam katahi ki ki jubab ka ban nakalian jong minister ila ong ba om yo ban penen kam ki nak daw ba kala khang no kanika covid khat khandai hakini ki snem ka balin no shakman te ka ai berkhoi ka ban nakalian jong hi ngiyai ban dawah du ka menta ka long ba gidon kam hi banyo ay jing sai ke bapura ya ka list jong ki medicines ki bala berat no namar shushu ngi haban ong hero ya ki bangila yo ban ya kali si sendan mentana i minister in charge of health department ha ka badi bakini ki drugs ro haba ka don kani ka Drugs and Cosmetic Act ka Drugs and Cosmetic Act khat khandai spa sau pho kumju ro bat ka Drugs and Cosmetic Rules khat khandai spa sau pusan pada ban ong lupa ro ban dispose ki dawai kalong ban nakaliang jong ka sarkar jelan ka sarkar India hi bro ko wei kin haban pen pai pat chpo ki company namar ki company ki don ya kini ki disposal location ki jong ki ya ka ba ki dawai ki bala kut no kin haban dispose the company bat kumjo kin haban pen pai pat chpo ka jela de ki wei te kini bro khoi ki lokat kum ka memorandum of understanding ya ka ban nakaliang jong ka sarkar jela ka de ban ye te kular bat kini ki company di company ki bapen poi kini dawai ki penpoi ki dawai ki bakumno ngem la ban tiap adokat menta namar belai nakliang jungi direct hi sisndon ngi haban ong hiro bakani kadai ke ai berkhoi ya ka bana ladar naki company ki penpoi ki dawai ki ba
belum ki duplicate medicines lani kita ki non essential medicines kata kamut ka sarkar jela ka jungi ka don ya ka broken healthcare system kam don chu ya ka health service ka babyang kam don chu ya ka health service ka banwanra ya kata ka jingkot jingkhia jung ki pat ba nong sok snong hapo ka jela hi bro ka wei lada ka sarkar kan haban ong ba on tit ya ki dawai on tit da ki duplicate medicines kita ki non essential drugs ke ban pendan kam hakamet jungi ibrio kata kamut ngisngo thu shai ba kini kimde ki medicines ban pendan kam kidang dei tang ki medicine ki ban use on trial medication lani kidang dei tang ki dawai ban chupanan kam ban le ban test hakamet jungi ibrio de kini ki ki berkhoi ki bang ila da ban kendo ban minister ngada ban pan jing shai ila da ban airo ya kini ka copy si minister hagi babun ki benta namar kani ka jinglej bread no ki dawai sapo ketika Martin kalong ke jing ke bakrau ba ke bangi kum ki pat bang ya kendo kham tam kum kitu ki longying ki besong chajan jong Martin kum po maulai mauyong yo ya ke jing sma ke balai phau jat man lagasngi ka jing sma jong ki jabo ki babon jat lada ka jing sma jong ini ki dawai ka wanra le ke ai ke ban kata ya ke met ka kot ka khia jong ki breo ka ai ke ban naklian jong irung ila de ban penpau ya ke ni hai health minister te naklian jong health minister yong in sa siem ya ke benta kat kum ka kamram ke jong i namar mentai ong badang lai banai dang don hang ni menta te naklian jong irung in sa siem ya ke benta ka badai ban Pak ya ka report sangiro wat banyo ya report ke bapura ha ka beri bagi jing berat nak ini dawai nama ila shu om bai direct bai kini dawai la IT be chau CEO jong Shillong municipal board ban lej berat ti mentangi ong ba ka jing lej berat ini dawai ke jing serwa ke pisa bat kat no la sanction ro ke pisa akan ni kapor ngim tiap namang i bagi ni dawai ki ladang ngin haban kren kum kiri pat bang i ong bai bagi ki duplicate medicines ki non essential medicines ban pendal kam simet jungi ki brio ada ampala pendal kam ka minister ong bagi ki non essential medicines ya kata kadi ke bangi penpau nak liang jungi mo ngila penpau ya kini khmat jungi minister ro te minister yang in sawo tuklar ya kini in sawat banyak ini ke benta bat ya ke ai ke ba in la yo ke report in sa IT hi sangi ya ke report ke bapura kata hi ke de ke benta bakong han hak badi bakani ke benta mo nak liang jungi berong ban take action ne kem take action ke song ha ke bojong minister namangi la de ong hi kata nama minister la de ong be ya kini ke jubab kelomba ila IT be cepo CEO jong ke Shillong municipal board di ban sim ya ka action ro ke de hello ke report ke bangi kwa nginga de ong lupa ba hapo ke report ba de ban ai ke de long report ke besai kenang ba ke ai ke bangi kwa kalong ba wat di gini ki dawai la de ban berat ro ke de ban long hak mat jong pai ba ban pen i ke la de ban thang no ki dawai ro pi de kani ke de ke ai ber ke bangi kwa ai ke report ke besai ke kani ka report am ki jong i government nak liang jong i ong ba la sam tayo sayo ai ke report ta kamut la sam tayo next week ta kamut kan dilan no ngim patip kin sa phone nang ni hi ngi ro